Kahenyo Trap Youth Council HYC Lai Lingdo Circle harengkat bat ka unit jongka na Marshan Namlang kila leg ban jingo ya ka yeng jong uba Chedral Lingkoi henen gesngi ban ai Jingiarap syaka Longiing jong u. Uba Lingkoi ubala shimti ban penhe pencan ya ki lai ngot ki khon roj ki bala sa khon swet hadien ka jingklat no ka henmen jong u ulamat bun ki jing bat jing duna pisa ka bala ban shu da ka jing yo pang jong iwei na ki khelong kakenhon jong ka HYC kala ai ya ki jing don kam bat ya ka mar bam ban yarap bat pendunai ya ki jing jong ka ni ka Longiing. U President ke HYC uba Namlang khars emle ula kentu ya ki snong ki thau ban long ki bala kloi ban ai Jingiarap ya ki baduk ba Kyrduh. Nagalian jong I kumi kini isem ya ka jing ba kli ban sumar sukar ya kini ki langut ki konsuat ki ba la ka kumi jong ni sam ka de ka para jong I bila no sadin bila le no aswa kmat ka jong blai te nagalian jong I wan jong aden bangila yo jing tep mila wan jong a ni ka yeng ka bangila pro nagalian jong u kini sumar sukar ya kini ki konsuat ban we udon dang ji stom udon hang ni ka we pa yeng ten rein nagalian jong u ap ni yeng ba ki kidan ban iwe konsuat la simno naka jakari konsuat ko don ha no pendeng nata we pat udon ha selong iwe kan thai don ha selong te kata ka deka jing sam jing kan jing yang sam